ki jingai jongo balai tat hadu bangis ngamutu bangi long ki jingai jongo balai ngin yait ya ka lendi kaba penjaburom ya ka ne ka jingai kaba ublai ula ai hangi manga ban mapi ngilong jingai jongo balai henre bunsin ngi ki jingai jongo balai ngin poi shaki jinglong kaba siniu kaba penjaburom yau nongai bor yangi yau nongai ya ka ne ka jingai ngilaban nongai gift bunsin ngi pensiniu bad ngi penjaburom lese ngi pelarain yau nongai hakaba ngop shingop hakikam bajaklia ne hakaba shimenda hakikam kaba penjaburom ya uplay henry nadu kapor Matthews upediang ya ke jingkor jongu Jesu ban bertelut ya baru ke jing ceklian ke jingim jongu ban pencenai shushu ya ke jingai jongu belai hapo jongu ula kalalang u apostol uba pura ukun uba pura ukun uba janai bad ula stang ban pinki im ya kata ke jingai kabadon habu dai na kata ka dau ula la ban yap matter naga benda ublay ban ngitip ula treasure hem ula to ya ka gospel nangda ula Lait-ïa lap shagari Ethiopia kadba udang kiniamas hakaduan usim jonga Ethiopia kerteng hertakus ula pa penyap ya unda usip sipai jongu namarba Matthews ula kran Persia ya ke rukam im jongus namar us ula it ya kawe ka samla teizoti bad kalalong bala pengantang balong rinium badu Matthews ula ong kalong ka bapop kalong ka basang yepi ban it ya karinium badus sontanat ya kata ka jingi kai jong Matthews bad ula rai ben penyap ya uha ka duan kabamod Matthews ula yap ya ka jingiap kabakam sontanat kadba udang kiniam mas ula yap ha ka duan kalong ka jingai jong Jesu yangi bad halar ka duan Matthews ula kalon iap mater nakabenta ka jing shisha nakabenta ka jing kuit nakabenta ka jingikai kabade kabashisha bunsin ko himen ko para shisin bangis ngautu bangilong ge jingai jungo belai ngin treshitom ban penjanai ya kane ge jingai kaba ublai uai hangi ngin sumarba ya kane ge jingai ngin sumarba ke jingim jongi bad ke jingale hapo jongi kan stang balong barobor ban pinku shushu ya ka jingim ban pen bana shushu ya utrai da ka jingim bad nginom tre ban pendingit ya ka nega jingai kumba Matthews ulale ula penku it kaddu kadwai ya ka ta ka jingai jungo bele lemba ka snam jungu ha ka ba ula play ya ka snam udam penjanai shushu yojia ladon kano ka jingtingit badang saha ka jingem jongu mendang ngirungi de ben duai kotrai penjanai shushu ya ka jingem jongi ladan ngidon kano ka jingtingit namar ki jingem bakabangi penjanai shushu yangi na kano ka jingtingit kababit yangi kumu Matthews Bakhuid ngide ben kenmao chisin utrai ujid yangi chisin utrai ukot yangi nginum long shuban kenran ding kumu Matthews chisin ulami na ka kamera upkrong shimla Lait-pai biang syakata ka kamera upkrong kane kalang ka jingkraw jong Matthews mangipat bunsin ni Lait-pai biang syaki kamera jaklia kabangela ino bunsin ni Lait-pai syaki kam ki bajaklia ki bangingop ngiko aban mad biang ya kita ki jing jaklia ngiko aban mad biang ya kita ki pop kabangela ino bad ngibam biang ya ke jaklia kum gi marad pertei Jesu shim kwa
bangin kerlalong merat biang. Ujesu shim kwa bangin leit pai biang syaka jimpri jongi. Kum ki merat ki babam biang ya kapri la jong. Ko himen ko para ngidon kamban snow kordor ya lade. Ngidon kamban kindiu buram ya ka jingim jongi da ka ba yasnok tilang badu Jesu kumu Matius. Ula bud Jesu, ula shashkor yaw Jesu, ula kongu yaw Jesu, bad ula bud ya ka dinke jat jongu Jesu banyap mater. Kenapa ngin kerlalong ka jingay ka ba kordor hakamat ublay. Mga bad mapi. Ngilong kijingay bakardor jong ukris. Tangin karpad yaw Jesu. Ban penjanay shushu iyangi. Kenapa ngilaban pinpay no. Yakane ka jingay. Kamba. Kam janay. Kam kuid. Hakaba ang kotray. Mela ay hanga yakane ka jingay. Mindanga pinpay no. Dakaba penjanay shushu dagasnam jong ukris. Tungin duay, nakabentakan ka jingay hakane ka Eucharist Bakhuid, bau Matthews Bakhuid nang irap yangi. Ko Jesu be kardo yangi. Lembaga jinga silem jung Matthews Bakhuid, penjanay shushu yangi, pamangiru, ngin train nakabentaka burom jome. Lembaga ka jingay, kabamela ay hangi, bangin soto, bangilong ki jingay kabakardor, penkendi burom yakan nam jome. Lembaga jingim jongi. Enyaro ya utray Jesu Christ. Amen. Tongin play ka jingit ka jongi. Ngangit ha ublay upa badon board baro unang tao ka baning bad ka kendo bad ha Jesu Christ ukun ba marwe jongu utray jongi. Ya ubala puna mensiyam Bakhuid. Ya ubala kana ka Maria Teisoti. Ubala shale bain hapo Pontius Pilatus. Ula sanar panay yahu. Ula ya pulatet yahu. Ula kya shikibaya. Hagasni kapalay. Ula mipat kibaya. Ula kiyo shamanay. Usyong shakamon uplay upa balon barbara. Nangta unwan pat bandishari kibayim bat kibaya. Ngangid hau mensiyam Bakhuid. Haka balam Catholic Bakhuid, haka jingasilo kirikoid, haka jingma ikipop, haka jingmi pat kadok, daga jingim bam jikut. Amen. Lai spa in your pundru. Lai spa in your pundru. She men say, "O Jesus Christ, try vida amigo para jinai ukawa, bilang ukau Christ, day bantu liada kojing tenju, banlong uku baba." Ya duai ko himen ko para baga jingkinia jonga ba jompi kallang ka ba priang kun ha ublay upa badan bor barra to try pide ke jingkinia rek di jompi nagamta ke jingro rom kerteng jung ke jingmunta yang pada ka balang ko jung baro away kadba ngiken mau buram yaw Matthews Bakhuid ko try ngiwan rahame ya ke jing duai ba ke jingkinia da ka ba karpat rit yeme ba men pespun ya ka balang jame kaba ya ka jinge jonga melapsa da ka jingela jongi apostol da o Christ utrai jongim amen
Utrai undon rengka bat pim. Rengkat bat piru. To kentiu yala ki donut. Ikan tiu yaki syau trai. Tongin ya aingu ya utrai ublay jengim. Kasong hok bat kadai. Dashisha kalong kabashong hok bat kabadai. Kadaiti jongi bat kajim penim yangi. Hamal ka por bat kajaka. Banaingu yame kokinran. Ko pa Bakhuid. Ko blay badon bor bat bam jikut. Namar melong unongap lamborot bam jikut. Ubam ino yalakat kinhun lamborot. Henry lemba ki apostol balakerku. Mesharai bat yada yaka barabor. Kramba ensenshar yaka. Dakitu ki ju kinong yalam. Yakaba melatung banlong kinong sharai. Kiban yalam yaka haka kerteng jongukun jame. Bat namar kata rengkat bat ki angel. Bat ki arkengel. Ki kes bat ki hima. Bat baru ki pait belin bat ki bor jangka bening. Ngirwai ya ke jingruai ya ro ya me. Bat ngi pen bana kalem sange. Jingai jongo blay in IT alade rengkat bat uni upu bat kawain au traun kinti buram yangi da ka pen kui yangi da umen siam Bakhuid ina karpana do ka donun ko trai ngi kloi ben shakri yami ngi kloi ben kongu yami ngi kloi ben yat rengkat bat me dashisha melong Bakhuid katrai katamay jongka jingkui barom namar kata ngi karpat yame to pen kuit pen kantang yakini ki jing tarwajangi da ka bapa ya umen sim jame kum ka je halo jangki bakin kalalong yangi kamet bargas nam jango trai jangi o Jesus Christ. Haka por bala dino yavu badala ka mons no bha ula pediang ya ka jing shashita ula shem ya upu bada ka bai ngo yame ula kedia yavu badala ai halage senran u tushim batto bam na kane pi baro namar kane kalong ka medjanga yakaba NIT naka benta jumpi. Hakaju ke rukamenda lalaya bam ula shimya ka kuri pada ka baing o biang yame ula angai ya ka halage senran u to shimbat to dina kane pi baro namar kane kalong ka kuri janga snam janga jutang batte mai bad bam jikut ya ka ben pen mi naga benda jumpi panaga benda ki babun naga benda ka jimap ya ki pop to le ya kane ban kan mau ya ngam Pas nam bakardor jangu Chris. Ta pen koi yangi. Pen koi dia kemen siem hadim pen koi pen kia ia ki bapang di bashito. Ya da yangi na ubame. Kajimaya jong kajinge Kata sin bagi bahude
namar kata ngi ke ba pen mendaya ka jingia bar ka jimmi pa jangu ngi tarwa hame go trai ya upo janga jingim bar ya ka kuri janga jimpenim ngi da ai ngo aidem namar melanyu yangi ki babit ben yang hakamat jamme bar ben shakri yame da ka bas nge verit ngi kar pad yame bangi ke ba yo benta hakamet bar ka snam ukris ngin long ke bala penyat likawe da omen siem Bakhuid Tokan mau ko try ka balang chung me kabla priang hasatala ka prathei bato penjana ya ka ha ka jing e rangkat bada Francis ukpa Bakhuid jingi walbat marwen u bishop jingi ka kanhun ki bishop bad baro ki lengdo Tokan mau lem ru ya ki hanman ki para shinrang bat kan thei ki balayot ya da ka bakarmen ha ka jing me pat bad ya baro ki balaklat no ha ka jingi snei jung me to padiang yiki sha ga jing shai ka khmat chung me to isne yang i baro ngi karpad ye me barangkat bat kamaria thesoti Bakhuid ka kmi jong oblei ujesa Bakhuid ukorem jongka ki apostol Bakhuid bat baro kirukhuid ki balapen sngobaha ye me pateng la pateng ngin long ka babet ban yo bantalem ha ga jing em bom jukut bat bagani ro bat pandan burom ye me daw khun chung me u Jesu Christ Davu lembadu badhavu kallo hameyo bleyo pa badan bor haga jingelong kawe jungamen siem Bakhuid baro kaburam bar ke jingero junam la junam Amen. ko hemen ko para to ngin duwai ba mangiru nginyo kaju kajinga e halo jongiru balangkum Matthews Bakhuid ben kentiu buram ya ga jingai ka bautrai upet ben kam di halo jongi iwai pa iwai kopa jongim ba bening kalong ka Bakhuid ka teng jome kan wan ka hima jome kalong ka mon jome ha kan do kumba bening to ai yang imenta ga jimbam jongi ka ba alagasni ba to map yang ya giring kang jongi kumba ngiru ni map ya ke balesni yangi but what yalam yangi shaga jimpen shoy Henry top light yangi naka basinium top light yangi ngi karpat ko try na gijing sniyo baro haga jings born jamme to I jings of jing sign haga sngi jongi kanam ba daga jingera ka jingis ne jamme ngi light baro bona ka pop bangin yo jinge da na gijing jinjar baro kat bangi da ngap kemelendi haga jing karmen Bakhuid pat ka jing wan pa jongunong penim jongi u Jesu Christ Namar ka jongme kalong kaima kajumbe kabor kaburam junom la junom Kotrai Jesu Christ may ubala ong haki apostol jame kajing suk nga I happy kajing suk janga nga I happy what pedigi pop jangi Henry yaga jinge janga balang jame pada haga jing sporn jame to I haka yaga jing suk bar ka jinga tele kawe kat kum gamon jame mami uba im pada basensha junom la junom Amen kajing sukotrai kandon Barabo rengkat bat pim Rengkat bat pim dap daga jingi do Christ dongin yai mu markeliam Hakumi ukun lambro jongo Palei Hakumi ubakit no yaka pop jonga Palei Sukito ke bala kot shaka jing kawai jongo kun lambrot Ukun rat among wisong pop
ga yin juna Raise from the day when we receive Jana Kasakia. Kamet balas nam jum Chris kan ringa shaga chiki. Chris. Commanders known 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 Chris. Teng chame Marmela Penseizo Yakamet Kaparchangi Daka Communion Bakhuid Jisubitin is no more Yame Nagavinda Kamet Patasnam Daka Pamela Pinya Song Marpinyalong Kaway Yagi Yesu Tese Halu Jungi Yagajinga Egajingur
and I could up yang ina ka jingit and I belai pun yang and I can do buram yang namar ilong gijing ai jame mangin dop la ban shakri hok yame shakri koin yame I boring in Jesus hallelujah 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 la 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 hallelujah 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 Jesus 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 hallelujah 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 I boring ego Jesus been slaying ego Jesus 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 hallelujah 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 Jesus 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 I boring e vai Jesus been guide been kiya ke bapang ke bashitam na padeng jogi taye ka met ka paanch jogi taye ka men siam jogi taye ka jimu jimbar kha jogi hallelujah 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 Jesus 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 hallelujah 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 Jesus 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 to nginia duwai to ai kotrai bakumba u Matthews Bakhuid ula comment ban pedias ngobha ia unong penim kum ubawan shong bam haying jongu kum da yangiru da kabayo benda hakata ka jing comment ba ai jingim en pen khalain barabo da ka jimbam jonguta ubalawan ban kot shaga jimpenim yakiba hok henry yakiba pop uba im bat sen shak junom la junom Amen. Utrai undon rengkat bat pim Rengkat blay baton bor baro in karkuyapi upa badukon badomen sim Bakhuid Amen. ya lesuk ban penbana ya kakubar babajang utrai da ka jingim ka jompi Isomu yau play. Number laispa arpua. Laispa arpua. Ganyai budya mitra tuya lamyanga gayos yasuri chongmi meyai kodyaga walada giding pingya kiyana mursha ganyai budya mitra tuya lamyanga sim Bakhuid kumalang wa beningkong kumentar barabor jinam la jinam amen and your right side Jesus Christ jinam